Khублei phi baroh ki bepet ya ka ni ka program. Ka jingkhublei, ka jingsngewnguh na ka liang ka jonga, ba phila pendap ya ka ni ka channel ka jonga la tam 1000 ki subscriber. Nga penpau ka jingsngewnguh ka jingkhublei phi ki ba support ki ba iarap yang nga ki bynta ki beper. Tu ai ba lyngba ka jingkershan, lyngba ka jingpeit ka jong phi, lyngba ka jing comment, lyngba ka jing like, lyngba ka jing share ka jong phi ya kini ki video ki jonga kan ai nga ka mensim ha ka ban tresitom ban ra ya ki content ki ban ai ya ka jing kentiu ya ka ri bat ka jai ban riu ka jongi bat khamtam ka bat pen pher ya ka jing mut ka jing perkhat ka jongi ha ka bangin la ban ken lalong ki babha ki barispa bat khamtam ki briu ki bashim khia ya ka ni ka jai ban riu ka jongi ka jing pen ken mau ya phi ba ngasai upload ya ki poetry na ki port telada fidon ki poetry ki ba pisngeu ba ki wanra jingman toy ya ki ba bon ki balang te sneu ba ai ha ka ni ki email ka bangalabu ha ka ni ka screen ni lada fidon ya kino ki topik ki ba pikwa bangan thau video ki ba long kum ka jing ai senyang sya ka jai ben riu tengah kerpat ya phi ban ai ya kini ki jingmut dan ni kita ki content ki ba fikwa ha ka comment section sa chisin ngapen pau ka jingkhublei ya phi baroh ai ba oblei un kur do ya phi ha ki kam ki jam ha kanu ka bynta ka ba phile bat kan mauru ya ka wei wat om du jingkermen lada phidon ha kanu ka bynta jung ka jingim te bu ya oblei ha khmat pat tresitom nang ma pin job ha ka jingim ka jong phi te chwa bangan pangkut ngan chukren khandiet da ka kten pareng. Today I want to thanks everyone for subscribing to my channel that I have crossed 1000 subscribers. So I look forward that whatever I'm doing for the good and benefit of our people, please help me by like, share and subscribe in this channel. Khублei shibun ublei urku kurdo yapi kani kadai ke yudi it ngade Arki ngan pungkut ya kani ke program ha kani ke por. Khублei shibun.